MeghalayaPost.news. Parang song bi ka Christmas ka day ka por ka bakmen nagawanta jong ilang paro. Bat hagane ka por kumuwi na ki nong song ban nong mikmat na ka temri boy nas ngoban sim ya kane ka kabu ka por nagawanta ban ai ka jing Khublei advance Christmas ka basuk ka bakmen nagawanta ki nong song bi jong ka nongpoh constituency jong ka temri boy jong ka jilla bat jong ka rihi barokawi kani gede ka por ka bakmen nagabanta jongi kum ki kun Kristen bat ka baso tenat kat kum ke hikai ke jong u Jesus Christ kalong ba habangi syakri habangi yano gide ban dagaman siem ka bakhoj bat ka basungur bat ka ba kongsan kalong ba ka jing syakri jongi ya ki parabriu kat bala daga jing daga jing kemen kajing syakri ia ipara briu kolong kajing syakri Khublei namar kata kan ni ke Christmas ke kajing wan long briu kajong try nong penim jongi Jesus Christ naga banta jongi kinong pop kade kajing kajong u ko bahadu kata ha ka baw lawan ban long briu bat naga banta jongi barok bat kanuksa ka ba yalam jingmut ingilang barok kalong bato ngin sim ba kamen sim jong kajing ya iwe kamen sim jong kajing itali ban kamen sim jong kajing len lade kidi gilai tali gimat ki ba kongsan ba ha ka ba ka Christmas kalam jingmut yang ilang baro kono benginang ya nang ne sakmat kumki bangit ngis ngothu kajing rakhe ka Christmas kamde tang nagabanta ki balong Kristen dan rei kade nagabanta jong baro kajing ka bangin habra ya kene khubor hakeleng ka perthei kalong bangin lut ya baro kila bande ka balong Kristen kila bande ki bompat long Kristen dan rei kajing syakri kajongi kalong nagabanta jong baro namar kata kani ka khubor ka ba syaki nong song gibi ki jongi lengba jong ka Christmas kene ka Snem arjar pusan kalau mengin ya ta ka mensiam jong kajing ta kajing yaisha bat kumju da kajing len lade mengisuk tu kajing wan long briu kajong try nong penim jong Jesus Christ wan ha kajing ngaurit lakhai u hasem kulai amsyam lakhai u haging pakidolan te namar kata kani kalong kadak jong kajing ngaurit kadak jong kajing syakri kadak jong kajing len lade pagadak jong kajing nak banta jong para briu parang song bi ngisuk tu haging lenti jong kajuk ka pamanta kajing jele jong kajing sniu ke babun kila bende drugs kila bende kajing di pun boat ke babun rukom kila bende ke songkha khana kila bende kajing sniu ke babun ke imlang ka salang tongin lej ha ka imlang ka salang ka jongi bangin lam jingmut bangin kiar ne gini kajing sniu bad bangin ra ya kene ka khubor ka babha saka perthei baro saka jela ka bi ka jongi saka district saki kendong ke kan syarat jong ka jela ka jongi bagi mensim jong kajing teli bajong long kawe kede banang ya irham hage mensim ki jungi na kapor sakapor khamta mi khun samla ge bi ki jungi bangin pentik kena ya lede bangin long ki khun samla ki batip riu tip ble ban kiar ni jing sniu ki bubun ka Christmas ka ilam jingmut yangi kumta bangin nanglong ki nong song ki banting burom yo ble bat ban pendon burom yo long ba ka Christmas khamta bangin kiar na jing sniu ki bubun kijing milin ki ban sniu ki babun mengin pelut por ki kamkai hang ni hantai dan dengan pelit jengmut de kijing syakri ki jongi haying hasem hasnong hathau naga benta ka imlang ka salang ka bakhut ka basuba ka Christmas ka yalam bagane gedonut jongi simet kande ban long ka bakhut ban syakri para briu naga benta ki por boro dengan sim kane ka kabuh ne ka por ban ai Khublei Christmas pasuk bakmen Snem arjar pusan pi baro parang song kumjuru kajing Khublei advance lupa naga banta jong Snem Thymmai ka basuk ka bakmen yepi baro English pun MeghalayaPost.news.